Balei kine kiei kiei ki wan jia, shi wan jia na ka por sha ka por ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi? Kaei kaba pynlong? Kaei ka daw kaba ine i khyllung i hap ban mad ïa kane ka jingjia kaba i sangsot? Kine ki briew kiba don kti ïa kane ka kam ki dei ki briew ba la ïap ka jingtiplem. Ki dei ki briew kaba ka mynsiem jong ki ka la long kum ka mynsiem mrad, kaba kim don shuh ta ka jingsngew kum ki para briew. Kine kumba shu ong noh kim don hok shuh ban im ha kane ka pyrthei. Te ai ba ka aiñ kan leh ha la ka jong ka lynti. Bad namar kata ka daw nga kyntu ïa ka police department, nga kyntu ïa ka crime branch ba kan leh ha la ka jong kamram, ba kan ym shongthait. Nga ai jingïaroh ïa ka police department ha kiba bun ki khep ka la leh la ka jong kamram. Ba ngeit skhem ngi khmih lynti, ngi nang kyrmen kumba ka longïing longsem bad kiwei pat ki jingjia ha kane ka shnong Nongrah Nonglum, ki marjan ki don kiwei pat ki jingjia jong kiwei pat ki case kiba ar lai tylli ki jingkhlad noh jong arngut ki khyllung ha u snem 2022 kaba haduh mynta dang sah pending, kaba ngi kwah ban ïohi ïa kata ka rai kaba dei ban pynrem ïa kita ki briew kiba don kti ban shim ïa ka mynsiem ba lui lui. Namar kaei kaba kane ka longïing ruh kaba mynta i Hybrid, Insaphira Lyngdoh Mongnai, ka ïing ka sem ka jong ki, ki dawa, ki khmih lynti, ki kyrmen ïa kata ka hok kaba long ka justice kaba ki kwah. Nga kwah ban ong beit da kaba shai, khamtam ngi tip ïa ka jingshisha, kumba ki ong da ka ktien nongwei ba justice delayed is justice denied. Ka long kaba nga pynwandur da ka Khasi ba ka jingpynslem ïa ka jingbishar ka dei ka jingkyntait ïa ka hok. Te kata ka dei kaba nga kwah ruh ban kyntu ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngim ju don koit kum kine kiei ki jingjia ki por kiba leit noh. Balei kum kine kiei ki wan mih mynta? Balei ka jingsynjor, kata ka sense of insecurity ka sdang ban synshar ha ki longïing longsem ka jong ngi, ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi, kaba ngin ym lah ban pdiang kum ka jaitbynriew. Bad namar kata ka daw nga sngew ba ngin ym hun tang ban shu pynrem. Kan ym don kano kano ka ban siew noh, ban siew dor noh pat ïa kata ka jingduh noh jong kane ka longïing longsem, ine i hep, i barit, i ba lui lui, i ba dang long khyllung, ba dang long angel, ba dang khuid, ba dang suba, i bym dei hok ban ïoh ban mad ïa kane ka jingjia ha kane ka rukom kaba kum ka jaitbynriew ngim lah ban pdiang. Nga kyntu ïa baroh kum ka jaitbynriew ngin long peitngor, ngin long ba phikir, bad ngin ym ailad da lei lei ruh ïa kum kine ki jingjia kiba sniew. Namar ngan ïai ong kumba nga ong, lada ka bor jong ka jingshai ka tieng ban ïaleh pyrshah ïa ka bor jingdum, ka dei ba ka bor jingdum kan ïoh bor. Te namar kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa ka police department ba kan leh tyngeh. Kumba nga la ïohi ba ka police department hooid ka khlem shongthait, kan ym shongthait ïa ruh, bad ka dei ban pynduh jait ïa kine ki jingsniew kiba sdang ban kharoi ha kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi.